Ine itemen ibana pokari Japan bak kerteng jeng I kadai ken tenaka. Ine itemen haus nam arajar arpway ide itemen iba Islam dotam hang ne hapo perthai jongi. Im hadu karta kaba sispa khat khandai snam sispa nyau sngi. Ine iwe pat itemen ibana pokari France ka kerteng jeng I latep kumita I Jean Skalman. Ine itemen pad ide itemen ibala Islam dotam ha perthai barok kawai do kisnam ki bam menchua hadu kini kisnam ki bam menta. Ine itemen ila hadu ka kerta ka ba sispa arpu arsnam sispa andrup sausngi. Bat haus nam arjar khandriu. Ine we itemen ibana pokari Italy ide itemen ibala hedo tam lane ibala swado tam ya baro ki breu ha perthai barok kawai hau teus nam arajar khandriu. Bat ki nanglum khubar jangkari Italy lane kita ki journalist kila lek kendo kirpangi ini teman ban keli ya ki jingkeli secret lane ki jingkeli ki ba lang pelaba ba hakaba kumno iti teman ibam ba ila ban Islam hadu katai bat ka ega ba ini teman ila juba pat kalong ba ini teman ila itu ki nanglum khubar dak ba ong ba man kasngi ibam bet artli ki pelang badak bisket. Bat kane kadai kata ka secret dan kata ka ba ini teman ilabam bala Islam ha uteus nam arajar khandriu. Bat ini teman menta ila khlatna na kane ka slap perthai ila khlatna haus nam arajar khanyau hakat santrik ubenai April ba ini teman ka jing ila hado kumba sispa khanyau snam sispa life nyosngi. Baraba pai pat nakaliang jek start wat benia ki start wat benia kila batai ba ki breu hang ne apa perthai ki ba Islam bat ki ba kadbe ka jing ki sispa ki dai ki breu ki ba na po ki ne ki south li kiri bat ki ne ki south li kiri ki dai kiri Italy, Japan, Costa Rica bat kari Greece ki scientist ki laang ba ki breu ki basa ha ki ne ki south li kiri ki dai ki breu ki ba Islam do tam ha kane ka slap perthai bat babon na prang ki breu ki kat ban Yakarta ka ba kendai post nam shajra shushuru ki startup bnia ki leitho ba kadau ba ki neki breu ki Islam ha ki neki south li kiri ki dai ba ki neki breu kim jubam ki jingbam ki ba kentop kum ki jingbam na pa restaurant na ki nog kin jabam ki ba wanra na shabari na ki bamet tan ki jingbam ki ba ki rap hi ki thong hi bat ki sasyat hi bat ki bam tangi ni ki jingbam baki start bnia kila angru baki ni ki breu kim jushang bat ki trebet man lakasngi bat ka jing tre changki ka sapelang ya kamet changki bakan chaken klain ba kan ki thet ki snam ka sieng tar kan tre kam ba bat kan pen kamet ka phat changki bat ki ne ki de kita ki jingle changni ki breu khlem da thau ka sapelang ki bakin Islam baraba pai pat sha ki ne ki joki ba menta akba ki breu bonsen ki lekai jem ban pen klanya lade lane ba ki modbet ban Islam hendrai ki ne ki ek ba ki breu ki le menta daga ba shule kai jem kane ka jingle ki breu kampen Islam ya ki breu hendrai ki debet da ka ba ki breu ki le ka no ka kam ki pen ki chat malaka si khlam da thau kane ka de ka secret ha ka ba ki breu ki Islam ang ki start wan bania